Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ai ngoi play tai kan dat nam tai ni kasni ini ki boro khai kini jing punya pa start jong play tai kan dat pen par ke jing songu e mei pai thao walai dan lang pan ni ne por rei nang ba ji ko khu jong i boro ki kam ki jam ki lagi bayai nanti ai play ru i president bi jong i ba adan secretary jong i dr ki dr baskam ba brai wat boro ki kinong ket kam jong central body banai khubleiru iba barap iba hoket bat baro kinong kitam jangkom sning circle banai khublei hamtam na ka benta jing kinong song jangkom sning constituency bat ikitu giba dakarsan bat punjab dan buram yang matasi i sipo hajar san spa lai phongot kinong karsan ki be jangi tinakaliang janga ngaskopan penpau ba hakani upor kay bangin salia nang ni smart in buram ba yakara jang parti bat in kumbu ba khmatam jang parti kadai banwara ka sansar khadar ba khoi